Kador bar snong sangling lengba urang ba snong uba James Mayong rengkat sekretari snong uba Vincent Sokwai menta kasi ka khatlai terik ukala lengkot hajar arpsan kilapan pau ya kijing sngo khia halo ka jingwan bread ya kimet yap bat one tap klem akor ya kimet yap kibam tip bat kibam don bakam shu na kaliang kador bar snong sangling kilapan tip ru ba kene ka jingja kalaja menin ka khat arterik ukala lengkot hajar arpsan hakapor arbaje hakabaki nong song snong kilalap ya kawe kemet yap nakaliang kador bar snong sangling kalapha ya kajing ujor sha deputy commissioner karibhoi district da kababanjur da kilait likimat kamat kabaningkong immediate review and enforcement of the agreement kamat kabaar deployment of chokidars kamat kabalai accountability pat kador bar snong sangling kala ai por shibna ya ka office deputy commissioner man penbe halor kane kakam kami leha kami kasngi ngilawan ne kemajung disi ngilawan karpat nama ta kador snong jungi namar kiwan tep ya kata kami yap ki klem tep hari kata kami yap kat nog ni don kata kajin susi kajin somong kata kami sim jungi kay kungi kinong snong ni syong along ku bang syong nok halor ka jabuk ka jaban kay kidai ban terkat ina ban ta ka jungi kalong ying jungi kalong sem jungi kami ta ki kun ki jungi la shai la si la kumne su kumne pa delong kalong ka e ka ba penjenjar ki kun ki jungi ken la shai la si kadai na kata ni wan hamne wan karpat nam ta ka snong ka jungi tang kata hi ki karpat tam ta kasi dan hamne kumne na kaliang to bas snong sangling dan bas snong kinong yalam snong kumju ro dilong kami na po ka snong ka jungi menta kasi lawan ya kendu ya udisi rengkat ka jingtho haka bayade bat ketika unclaimed body burial area ke bedon po sangling haka bakala ja ka jingja ka besosi menin kabala don ka mediam kabala mi sabar lengba ka jingtap pathar lane ka jinglet hurmur jong ki ba one tap ya ketika mediap ka ba om don bekam kalong ka ka besosi na ka benta ka snong ka jungi na kapor sa kapor ngimat kumkine ki jinge hakaba kiksau kiklong ka mediam kira sadu sa plau jong ki yingbreu kakno kakta kane kakta ka kot ka kya kakta ru ya ka kot ka suba hapo ka snong ka thau ka jungi na kaliang jungi ka snong ngi persya ya kane ka jingtap thurmur la ka dei ka jingwan tap na kaliang ka police department ne na kino ki wei pat ki benta wat kati ka jaka la kedau ba kadai ka jaka bentem ya kita ki metyap ki ba om don su bakam tenrei hakipor mensua kala don ka jing yakut apdang ka dorbar sunong bat ka nongpo town committee rengkat ke district administration bat ka police department bahaswa bakin one tap ya ketika ya kitigi unclaimed dead body kidai ban pentip ya ka dorbar sunong ka dorbar sunong kan sapha ya ki breu ki jongki ban peni ya ka jaka kumju ru ban pensisa ba ka jingti jongki kamdei ban long duna ya ka sauput kanrei ka basungsi kalong hakine kisngi bakine kisnam baladam di balaleng kam samdon kum kata omdon banyukor ya ka dorbar sunong ka jungi kisu yawan hakipor kiba mangi kum ka sunong ngimtip hakanong kapor kiwan bentep ru ngimtip kiwan kitep lane kisu berat bat kitab na kanyot te hadin kato kadesngi kiksau kibun kiksau kirong kira ya kita ki batam hadu kelau ying jeng kibreu te kane ka penlong yingi ka dorbar sunong bat sukia hadu kata-kata namarna kapor sa kapor ngilawan bu ya ka jingtho ngila pentip sa town committee nanrai kampoi sa ru de namar kane ngi na kaliang ka sunong ngim banse ngisim ya kane ka senjam sa chisin banwan kendu ya deputy commissioner jongga district ka jungi bangun simkia halor kane ka benta bat ban penulong ya kimat jingdawa jongga sunong ka jungi ngilaya kendu ya udisi bat na kaliang udisi uang bahapo gine ki arsngi unsakhwat ya ka jingyalang hapdeng ka town committee police department district administration kumju bat ka dorbar sunong bat hakane ka city ka bangilabu ya udisi ngilabu ro kato katne kimat jingdawa tagi jingdawa ki jongi kilong ba na kaliang ka department ka bapet ya ketika unclaimed dead body burials area ki haban bu no ya kibreu lane kita ki chokidar arngut ki badai ki trai sunong ban pek lem da kumta kan sabu jing biang ladam don nong pen kaju hi kan saja kin sawan biang ban tep lem ka jing tip jong ka sunong bat lem da yo ka jing persisa jong ka sunong tingi labu ya kita kiman bau disi unya keren halor kane ka benta baki dei ban tungno arngut ki chokidar
ban pej ban kemi ketiga jaka kagaju kapur ban maintain ketiga jaka om bakin subuh namar haki por liur ketiga jaka kelalong klau kekine ki bawan tap ya ki matiam kisalia ban rung kam sapo kitap no arut surak kagatiga jaka kababu jing e kalau ada don ki brisnong ni jongi ban pej kamut kimyo ban lemon kane kadai kaman kabana kaliang gador snong jungi kadawa but lada ke district administration lane ke police department kim burom lane kim sutnyau ya kane ka mat jing tawa ka jungi na kaliang gador snong sisendon kan sakang ketiga jaka kan om sa su dalele bikin montap ki madiap kata kadai kaba ngi na kaliang gador snong la sim karai Authorities as well as residents of Umshangling village met me today. They have complained about improper disposal of a dead body, allegedly by police. They told me that they have an agreement with police in which dead bodies can be buried over there. However, their complaint is that the way it has been done is not proper, as a result of which the dead body has been mauled by stray dogs, and it's creating a public health issue in the village. So they have requested for us to intervene and to take up the matter with police authorities and Nagpur Town Committee to ensure that any dead body, whenever it is buried, is not only in the knowledge of the village authorities but also it's buried properly so that it does not create any public health issue.